U Prime Minister ka ri Israel u long thik kum u Hitler. Ka jingïather hapdeng ki Hamas bad ki shipai Israel mynta ka la pur stet bha sha kiwei pat ki bynta jong ka ri ka pyrthei. Bad kiba bun ki ri ka pyrthei ki la pynrem jur ïa u Prime Minister ka ri Israel, kata u Benjamin Netanyahu. Ha kaba la ka jong ka mon mynta u la ïaid bad u khlem sngap shuh ïa ka jingkyrpad ki ri ka pyrthei ba un sangeh noh shuwa ïa ka jingleit hiar thma ki shipai jong u ïa ki bynta jong ka Gaza, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki hajar ngut ki paidbah nong Palestine. Mynnin ka 27 tarik, u President jong ka ri Turkey da kaba bitar u la ong ba u Prime Minister ka ri Israel um don jingïapher ei ei bad u Hitler, uba dei uwei na ki nongïalam ka ri ban shu leh jubor bad synshar donbor bad ruh ban banbeiñ ïa ki paidbah ba lui lui. U Erdogan uba dei u President ka ri Turkey da ka jingbitar u la kren ïa kitei ki kyntien naba man ka sngi ki shipai IDF ki la shu pynïap dusmon ïa ki khynnah khynlung bad ïa ki tymmen ki kro hapoh ki bynta jong ka Gaza. Ka ri Turkey kumba ngi tip shai ba ka dei kawei na ki ri ba bun tam ki Muslim. Ka dei hok ïa utei u President ba un kynthoh kumtei ïa u Benjamin, naba ngi tip shai ba ki Hamas bad kiba bun ki seng lehnoh ki dei beit kiba wan na ka kynhun Muslim. Bad u hap ban ïaishah bad u dei hok ban ïaishah ïa la ki jong ki kynhun. Tang kawei, hato ki ri ka pyrthei ki la klet mo ïa ka jingleit hiar thma jong ki kynhun Hamas ïa ki paidbah ka ri Israel ha ka 7 tarik u October, ha kaba kitei ki kynhun lehnoh ki la shim ïa kiba bun ki mynsiem briew jong ka ri Israel? Kane ka long ka jingkylli, hato ki ri kiba pyrshah ïa ka Israel ki la klet mo ïa katei ka sngi? Haba phai pat sha ki bynta jong ka Gaza bad hapoh ki bynta jong ka ri Israel, mynta i kumba ki shipai Israel ki la nang tlot bad duh bor, naba man ka sngi ki shipai Israel ki la shah pynïap ha ki kynhun lehnoh. Tang mynnin ka sngi ki lehnoh ki la pyllait jingtip ba ki la ïoh ban pynïap ïa 10 ngut ki shipai Israel. Hato kane ngin ong ba ka ri Israel ka dei kata ka ri kaba stad bad kaba khlaiñ bor mo, haba tang ïa ki Hamas haduh mynta kim pat lah ban pynlem? Ne ngi lah ban ong ba ka dei ka jingbymler jong u nongïalam jong katei ka ri Israel? Kane ai kan sah tang ka jinglorni bad ka jingkylli ha ki khmat jong ngi ki bym tip shai ïa ki jingshisha.